ka step ka basuk ka bakamen ya phi iwe pe baro ka jing kublai ru haga kerteng ka bathiang tam ka jong open im jong yu Jesus Christ ka banta na ka tien ka jong blai ya ka ba ngangala shim man kum ka mat jo ka jing slok ha ka ni ka step ka banta kalong na ka kitab Genesis kalanong ka bakhat san kad khot ka ban nyaw hadu ka ba art hoi phila wan puli ye ki tu ki banta ngi yeng ki jong phi kumno ngi tep lani kita ki kular ki bas kem lani kita ki unbreakable promise kumno ngi tep ba ubreu ne ka breu ki bat ya ke ei ka ba ki la kular kidan bon rukom hakini gisngi bemantawan pensisha ye kata habangi pek ye ka jenga dei jongi khlung ki khana ki jule bat ki juong ladang pikular ye ki ong promise ki kli ye phi ya kata tenang ta hakijing hak ki shijur habakiyat ho ki smai kabamut bakiya kular hakmat jong blei bat hakmat ki breuro hakmat jong paramaki kia samai kia te eta ka jingkular ka jongki nangta haba shimpi sana bangro kibreu ki hap manda sain ya ka kita ki kot ki sla man penbit penbiang bat kumta ter man penshisha ba kita ki kular kinamlong ki ban shupen kenno tang shipor hanrai skosi ban ong ba bon na kita ki kular kim shem la orlong lani ki dukot no tang shiteng por kim poi shakathong nila bani iru haka bible haka ba ublei usmai men haba ukular ya Abraham ukular ya Abraham haki ba bon ki benta ula kular ba unle kum daun ai ha u ko nang taw la penyo ita bat kum ta ter ki ba bon ki benta Kashiti shiki Hebrew ko ongkum ni namar ublei haba ula kular hu Abraham naba omla ban semai danu ru uba kam kraw ula semai daladehi kabamot pa ublei haba usmai yo Abraham uhab ban semai yaladi namar ba umdon shu uba kam kraw ban ya ublei kabamot ba kata ka kular ka ba ublei ukular na ka benta u Abraham kalong ka kular ka ba shisha ban pen shisha ye kata ba kata ka kular kanam dukot no usmai haladi ha kani ka kalenong ga bakhat san ka kitab Genesis ublei ula kular biang sa ya ka waipat ka kular na ka benta u Abraham bat kata kanong ba unyo pateng ya kata kari kanan bon ai hau Abraham bat ki pateng ki jong u ya kari kanan bat haba ublei ula ong ya kata ka basngo phala kalong ba Abraham ukli ya kani ga jingkli ya ublei hato da kumno tingan yo tip bangan yo pateng ya ka kumno to pen shisha yang ha kumno ngantip ba kata ka ba meme ong kalong ka ba shisha bat haba ublei ula yo sngowi kata ka jing ong ka jong Abraham lani ka jing kli ka jong u ong kum ni to shim yang ka masi lot ka wei ka balai snem karta bat ulang brod u balai snem karta bat ya ka leng khor ka wei bat ikhon paroru iwei kata kadai ka ba ublei u ong yu Abraham kile le kata kile shim masilot badang lai snem u kon lang brod u badang lai snem lung khor bat paro dadai manga ba no phi te da pha kumta ka jingkli kalong hato ngan tip kumnu ye kata bangan yo ye kata lan nei ban yo pateng bangan tikna bangan yo pateng ye kata ublei u pha apan ban kumta dadai manga ba ma phi tingi kulumar phi Hanrei ka bas sautan nat kalong ba Abraham usngo thu biang dia kata ki jing kren ke jong blai ye kita ki jing patha ki jong blai bat ulet bran ban le ban pendep ya kumbala patha ya u bat la ong ba ha ki por ki ba manshwa bante e kanu ko kular ban pen scam ye kanu ko kular ki don dakidak bat kata kadak kalong da ka jingknya da ka penyap ye kimrat la ban long masi lani ki belang bat kum ta ter bat ki jule kum ki ju ot leng khot
ar lengkot ya kita lani ot bet na pedeng bet pia bet na pedeng ar lengkot ya kita bat kibu mar persya kia bu mar persya bat kandon kalenti kabaki kila kibriu kila ban ya na pedeng bat lada unu le kanu kabriu ki kwa ban semai ban pensisha ya kata ka kular ke jongki ki ha ban ya saudong ya kita ki leng kita ki lengkhot ki ba la ot lengkhot ki bala ot ki lengkhot ki bala depan ot ki ha ban ya saudong ya kata bat ru di bakin keren ya ta ki kentien semai kikintien ke bala banlong hakadur haba ong smai ti ngi kila banlong bala dangan pen ken ye kan ka kular ka jonga kan cia kumta yang abat kumta ter kila banlong kumta kani ka pen i kani ka jing smai ka pen i ba ladanga lanengi pen ken ye kata ka kular kan cia ke ke beseni yangi bat kam tam kadau ka long ban pen i ba ka kam bah yang abangan yap ban ya ka bangan pen kenyo landingan pendekut no ya kata ka kular kata ka long kadau ba haban le kita ki baro bat u bleiru ha ka ni ka benta haba ule ka ni u ong yo Abraham ban le ka ni u kwa ban penchisha ya u Abraham ba ka ka ba u ula kular kata ban u kular ban ai ya kata rikanan haki ka penlong yo Abraham ba ka penlong yo blei bunle kata ban pensisha yo Abraham bat haba u Abraham mula de ban pen biang lut nadong syadong la ong ga ktien ga jong blei hakad khat ka bakhat ar bat haba ka sngi kan sa sepno la sho samthia ya u Abraham nani ya u Abraham layo sho samthia kabamut ba u blei u sho yu Abraham da ka jing sho samthia ka ba jur ba ka ba umla shu ban pliet tangi khamat ki jong u bat ha ka da ka jing sho samthia u blei u mi pau hau Abraham ha ka dur jong ka lawar ding ba me tedem bat ka syarak ba me ding u blei u ya na pedeng kita ki lengkhot marat bat lengba kani ka rukom upen shisha bat upen i ha u Abraham ba u yai bat ya kata ka kular ka jong u ba kita ki kular ki ba u ula kular kenem dekut no kumta ya ngiru kum ki bangen ka jingkermen ka jongi ka long ha ki kular ki jong u blei ki jing kular ki jong u blei ka long ban ai hangi ya ka jing em ka babam chiu kot ladangi long kita ki briu ki bayai ne bat u kita ki briu ki ba snow thu ya ki kular ki jong u ki ba yele ban bat kita ki kular ki jong u bat kawai na ki dak ki ba ni jule bha kalong ha kapor sakramen kata ka dei ka kular ka ba u jisu haba u sam ye gitu ki ha ka tu ka kamra ba haneng haba ule e gitu ki jingle niam ka ba khaddu u shemi pu bat u kren hang tu bong kani kalong ka met ka jong ha ban pen shisha banga ngalawan na kabunda ka jong phi nang ta pat di shu ya ka habadi ya ka wan u ong ni kum ju kum ta ban pen shisha banga ngalawan na kabunda ka jong phi kini ki ki kular ki jong play bat ki ba penlong yangi bangin ni kwa ban sngap ni tip ya kata bat ni ai bot ru di hakini haduk kini ki sngi ki ba menta dei na mar bang ni tip ya kata kani ka sakramen ka ba penken mau yangi ya kata ka jing sha ya pat ka jing mi pat ka jong jisu kabangi dangi ap kami lenti haduk menta kalong ye kata kajing wan arsin ke jong u kajing wan pai pat lani kajing wan pat ke jong jisu sa sien pat wan shawi kita ki banget kita ki kular ki ba u jisu ula kular ha ki banget hangi ki bangi ngi dangi ap kami lenti haduk kini ki sngi ki menta dei namar kata ngi le ban em ye kajing em ka ba kajing em ki ba ya dei kat kum ka mon ke jong u bar hapdeng kata kajing ya lenti ke jong i bon sien ngi klet ki kular ki jong u play But haba kijing ba kijing tencu ki wan ha kijing ke jong ni arda tien no you play ki kan ran tien no ba ni klet ki te kular ki jong u ni wat kijing jing ti kana ki jong ni ha ki wei pat ki benta nadangi pang ni sitom don na preng jong ni ki ba let chi ki doktor ki wei pat ki ja doktor ba phin yo ki te kijing sumar bat phin yo ki te kijing sumar ki batik kana don pat ki bo ong ba ni shudwai kala biang yang ni
syuk bangin naik pak sumar. Kacing duai kalong ka badan kam ban ba ublei ula kularu ba un penkia un sngowi kita kijing duai kijongi kijing ot kijongi hanrei hap reng kataro u ai ya kini ki utaro ikilat ya kabangi ngin shim ya kakabu bangin lek kita ban sumar ki kular ki jong ublei ki long ngan long rengkat bat pi ha kinu ki bentaro bat ki long ki bas kem ki ba ula smai hi daladi ba undong rengkat bat ngi la ka jingwan ga jong Jesus ya kani perthai lada mangi ngi long ha ka chaka jong Abraham ha ga tu por kum no ngi le thara ha ka por ka bo ublei un ong le ekita kum no ngi le ha to ngi kloi mo ban le ekata bat lada em ka jingkli yanga ba dia pi ha kani ka step ka bunta kum ki banget ka long ke lani ki kita ki bakhanglat yanga ba dia pi bangim le ye kita ki ba ublei ukwa yanga ba dia pi ban le ka ba mut ba ka tien ga jong blei kala da batai ke ka bangi di ban le ke ka pa panlong ngi bangim le e kata ka jingkli yanga ba dia pi lani ki ki bakhanglat yangi bangin sngo tho ye kita ki kular ki jong ublei nomor bo nangi ngim sngo tho ki kular ki jong ublei ngitet bagadan ga ka kular hanrei ngim sngo tho pha ya ka jingkli yanga ba dia pi kum ki banget kalong ke kata ka bakhanglat yangi bangin sngo tho ki kular ki jong ublei bat ke kata ka bakhanglat yangi bangin le ki kular ki jong ublei kumba unong rai shaman sim hagani di unong rai hagani jing rai sngosen u Solomon hagani jing rai sngosen uong utrai ulong ubabhai kita ki ba ap kermen ha u ya kata ka mensim ka bawat u ka babhai u briu bu un kermen bot un ap jar ya ka jing pen im ke jong utrai kata di ka ktien ke jong uble ka bha yu briu bu un ap kermen ha utrai utrai ulang ubabha na kementai ya kita ki breu ki bawat ki bawat ka kular ka jong ki babat ka kular ka jong bat ki ba ap kermen ru ya ka jingpen im ka jong ublein kurkhu to ai na mar kata bakani ka khubor ha kani ka step kan long ka khubor ka pen kan mau yanga ba dia phi ba ngin yet yala di hakani ka por yo le si don kita ki daw ki ba khanglat yanga ba dia phi bangin sngo tho ye te ki kular ki jong utrai bangin bangimla ban pen urlong lani ban le ye ke ka ba ublei ula kular na ka banta jonga ba jong phi ublein kurkhu ye kani ka khubor hakani ka step un kurkhu ye ka jing em ga jonga ba jong phi ru kumchu ublei na ka banta ka burom jong amen tungin ye duai sesisian pat ablei ku pa jingi pa happening ni wan ban pau hakmat ka khet ki jingi snei ga jong mekin kan rat ba ye ni ai ngoe yami na kum daga ni ka khubori ka ba me mela ai hangi leng ba jo ka step ka khubor ka pen kan mau yangi kin kan rat ba me mela smai ho Abraham man ai ki paro ban pen scam me ki ku kular ki jong me kin kan rat ki balong ki ju hado kini ki sngi ki ba menta ki kular ki jong me ki long ki bas kem ki kular ki jong me ki long ki bas shisha kan rat ba ye namar kata sngo atrai ki jing do ai ki jong hi sngo atrai yet igi do nut ki jongi hakani ka por ka pamanta but weng no igi te jing khanglat ki jongi ban sngo tho igi kular ki jongmi weng igi te jing khanglat ki kan rat ki bangi ngin le ban pendap igi te kular ki jongmi ki kan rat ba e haka jing em ka man na ka sngi jongi e ngim don ban ai ki kan rat ba e rengi wan ban pa hakmat ka khet ki jing snei ki jongmi hakani ka step ka pamanta bangi la ban giet yala de shimet yo le se gi don ki lat ki ba khanglat yanga ban jan shami ki kan rat ki ba khanglat yangi ban jan shami bangin sngo tho igi ki kular ki jongmi kumba u Abraham u sngo tho ken kan ra ga jing thmu ga jongmi kum taru ai bangi ru ngi la ban sngo tho ken kan ra ba e kat bangi dang ap khmi lenti ka ga jing wan arsian ga jong nong pen im jing Jesus Christ shimti bat sngo igi jing duai ki jongi ken kan ra ba e sngo igi jing duai ki jongi bat pdiang ya ka kum ba kol kalong ken kan ra haksan di blai ke jong me ken kan rat ngi pan bat ngi buti hakateng ba thiang tam ga jong open im jong Jesus Christ amen